ka AICS haki lai tili ki jika hikai bantip yakakor komputer hari boy district hanong po ha umsning bat ha boy rembong bantip company wanmi haki institute jongi lade pun syangi tang kata rengi diru yakakor komputer hakador ke babit bat kimar ki batip top. Hadin ke jing sajit jong ba Reynol khar kamni ban long kumu BCCI match observer ha ke jing lekai cricket test match kabalai kabani lekai ha pedeng ke India bat ke New Zealand ha Mumbai kaban sedang nadu ke Chitri ku Naiwing Arjar Arab Sau da ke jing sorong ilau parathany unong ilam jong seng balang na Ribhoi district uba bandari rentetiang uba bat ku president jong seng Confederation of Ribhoi people ulapan pau ya ke jing so komen ke bakrau halor ke jing sajit jong ba Reynol khar kamni kabala long ke burom ya ke Ribhoi district bat kaban sa lompat ke lenti baru maujam jong ki nong ilikai cricket na ke district habakren uba bandari rentetiang ulong bakum ke seng kan ai ke kerku kerdo yo ba Reynol khar kamni ba un poisuk poisan ceketi jeka bat ru ba undang yo ya kemet ke bakoj ke bakya bat ba undang kiu syakmat seprang ha ke ban kentiu ya ke jaji lekai hapo ke jelah bat kham kerpang hapo ke Ribhoi district kumban sukudo khendiat boba Reynol khar kamni udi presiden jong Ribhoi district cricket association bar boba rukum vice president jong Meghalaya cricket association bar uderu urangba baladan benta shibun ban kentiu ya ka jing lekai cricket hapo ke district Ribhoi bat kum juru ha jela barok awai menta la ka to kan snam Confederation of Ribhoi people kabang khot ka ko ni kum kawai na seng Tremon Sabha ha Ribhoi district Idap da kajing dokumen ka bakrau banyo sngo ba we ni samlarang ba na po Ribhoi bolong rukum presiden jong ka Ribhoi district cricket association baba i khat baba Reynol khar kamni ba deru vice president jong Meghalaya cricket association teng sngo sarong kum we ni samlarang ba bami na Ribhoi ka der ka sen ka benengkong uderu benengkong ban sajet ha ketika test cricket as kaban salong ha Mumbai mo ka match kaban salong ha Mumbai ni dap da ke dokumen ka bakrau bo samla na Ribhoi u ba Reynol khar kamni wa sajet ku match observer ha ka test la jet da BCCI kaban long ha Mumbai perengam India bat ka New Zealand te nang seng ni so ban ai kublai kitbok riang ai bedang la menteri bah ki kam ki jungi hadu bin da poi se ketika thong kade ki jing tristom bat ka jingdon mensem ban chakri na ka benta ki imlang salang na ka benta ban kintiu ya ki samla ki bait ya ka cricket mo ngi kerman ka jingdon jong baba Reynol khar kamni ang tei kendai ru ka sinjam bagi kena jungi kinyo ban practice na du grassroots namar ka sport madam dei shu tang bele kai ban kilamen dei kala de kalat kamai mo ka na pd player football pd player cricket phi lala ban kamai ha ka jingim ko jong phi pd player batwit phi sajet ki club ki bah pidang yo shu ko dor ka bah khamla ki player football khamla ki player cricket wat ban ki officer sarkaru tulok ta ka de ka ba ni ai mensem tengi na kerman bau baba Reynol kamni udang la susu ban le iki kam baba Ribhoi district kam tabru ke jelahi berkawe mo ila dei we ni ki noilam bahmat bala kham senior banyangi tengi da kitbok kirang na kam tajungi ba pila dei sisa orang ba obodan ke jingkat kitkre hage imlang salang Pidan kam projector ban peni film ni pidan kam projector nak bentai ki awareness program jongpi pun singi ni ai wai shapi pran nyau lai wei kendai hendru yue ar nyau lai